Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fire Brigade Shillong, Ringkat bat ka Victorium, ka Dukan ki Tiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hannong Thamai Old Beat House Shillong. Ki Accredited Social Health Service yang ki balatip lengkot kum ki Asha. Bat ki balong kinong tray ki bahakamat jong katanat ka kot ka khia ha ka khat pratri unai liber arajar arpuwai ki dawa ye ka sarkar jilla bakan seu no ye ki ha ka fix honorarium namar bakat kum bakalong menta ki kenthai ki batrai kum ki Asha ki yo ye ka jingseu tang kum ka bayar neng kani kala bu jing hadu kata ye ki ban pendam bat ban psa ye la ka yeng ka sem hakum gani ka prathai ka bahiran bat baki mar ki mata ki kiodor nagapor shakapor Haga General Council ke balalong hanong pa Shillong kani ke kunhon jong ki Asha kali theria tairu halor ka scheme bala penmi di sarkar India ban seu ki Asha 8,000 tengka manla ubnai henry ye kani ke jing mentoy hado menta ke sarkar jilla kamsim pat seu satia ye ki Kilapan paru ye ka jing ngau diaw halor ka jing bamyo ye ka jing seu ka bashipho 1,000 tengka kat kum baka sarkar kala kular ban a jing yarap shaki Asha haka por banga Meghalaya kalamat ye ka jing sha len shab ha ka jing pangklam covid khat khandai hanrei kat kum baka long menta ki Asha kilayo apdyang ye ka pisa ka balong tanglai 1,000 tengka lani 1,000 tengka ka bakam kongsan na kaliang jong Meghalaya Asha worker zong kebangi amut duduk benda kat kijing kebangi lap kat kijing ya binti jongki Asha hi kebangi lap lomba pun cien hi ke kamduna ke jingyo na ke government but ke jing tumu ke bakam man hakamat menta ke lomba benda ngin dawa na ke menta ke fix honorarium ki Asha naman pun cien hi kat kuma jenang ke hadu menta ke bagi Asha ki de gi incentives ada kita ki yo pala ada kim ki yo shubo la dan la ki pang no stop no yo pon no caption rest masih benar nai shipia kim yo shu di kani konferensi ke jing tu ke bangin na rancho shu ya ke jing teli bro ko ki Meghalaya bangin dawa hiru na government igerpat hiru na government bangkan ai no ya fix honorarium kita ke kampung stat de kemat kampung stat na ke Asha di hoot ko mapi ong hakicinya dan ti jong ya Asha mo nila persang shibun kilan ti na kaliang jong ka union hi angin pan ni kicing rap na kaliang jong government bahkan le babahala ni ba ibalak ban ai jing rap lani kicing mentoi ki Asha ki jong ni ti ka ke ba na kaliang jong government kala le hi hapadeng jong ni kalong ba kumba pilatep nila kumba pilatep ba na kaliang jong ka union ni Meghalaya Asha Workers Union nila don ya ki indefinite agas rai kabadai house yang arajar khapra bangin dimensia ka pending money jongi kabadai ABS bat MMBS ya nakalian jong state government kala pelagi kendiat kan soy ya bisa bat hadu menta still kadang pending hi ki claim pat pelagi buat ya ka dia ka thong jongi menta kalong bangin dang haban ya le lan ya ban buat dian ba bakin nama nakalian jong chief minister ki por ular ong bangan sindap no ya kene bisa kadang sa jong Asha Dari hadu mentang pat yo lot ya ke ABS la ni MMBS kumbang siam ulang-ulang. Ya nak liang jong kene ka badi thmai ka bangi yo mentang ka si ni persang ban follow up kan ya kata ka bisa kila pha ne am nak liang jong ka state government support ka health department kanang ba ki Asha ki yo no ya pa ka jong ki ka ba ki dai ban yo. Na ka banta jong ki Asha hi ku bangi tit ki Asha ki mdai shu tang ki long trai jong ka kot ya kia. Kat kum ki kot ki bangi yo haki training jongi ni don ka pat kuliah ke banadu ke book 1 hadu ke book 7 di kadai lengba jong ke book 5 and book 6 ki Asha ki yo ya ke training ba ki don ke benta ka background na ke benta ki ne ki kenthai la ne ki kulung kena ki basha leben ki basha banben ki basha kompor ba kumjuru ki basha banbor di ki Asha ki de ki kenthai mishim hero ke jing ki kli na ke benta ki parlo kenthai ki jongi ki bamat la ne ki bakendu ya kum ki ne ki jing ya isusi ru bengi yo i bakum ki ne ki jar na ka por shakapor je khamtam hakabia dei bakijing sha ong Asha bangi lai iteng haki kubor mo bangi lai chupni kijing sha ong Asha ki bahakaleng jong ka Meghalaya klem kinu ki daw la ne kinong rim ki babiang te na kaliang jongi hi ngila pha ya ka shi sha health minister un ai ka acts ka banyada ya ki Asha ki jongi bakin laj na kijing sha ong pathar klem na kinu ki daw la ne kinong rim ki babiang Pani kerpatru ya ke sarkar bahkan sobhaban ai kloi ya kata ka an ke banyadai ki Asha ki jongi bat kunjuru bahkan simkhia
halon kum kini kijingja kijing syak ban ben kijing syak peniap ben kijing syak barbor jo ki kenthai ki badan hakaleng jo kejaka kakam jengki asya kum mengitip kada shisha hadu kata-kata halon ijing si barin kam tam na benta kani kepada mi kala long kijing ban kia syabab palak ki asya ki juni di hapdeng kita kijing trai halon kani kepada mi kendiak lu nakaliang jong ka state government hi ka klem ai kinu kilat jingyada ki babiang ha kitu ki por ka bede ban ka asya namar ni sio kai tang i ar face mask nang ta i hand sanitizer but ni klem dan hi kita kinu ki PPE ru te ka ai ki bangi songsi ban yo i ha ka bede bat kan ni kalong ba ha ki por padang serang jong covid nakaliang jong ki jaka trai ki bangi ngedan ki ong ini bakin ai ya ka additional payment shi hajar tengka shi benai ya kata ni i bahakala session wat nakaliang jong chief minister ula dep kran uang bangan ngala dep siu ya ki asya shi pau hajar tengka nak benta iwe i asya bat nakaliang jong Meghalaya asya workers union ni ong ye pi hang le bani la wat jing tip habaro khat keleng jong ke jela Meghalaya ba baro khat ki asya ki dan bayo tanglai hajar saw hajar san hajar ki babun ki Andrew hajar ngim tip sya ai kata ki shi pau hajar ki ba ula penmi u chief minister ka le ki asya kim pa dio shi pau hajar kajing dawa ka bahak mat kadai ki bani pan ya to fix anonorio nakaliang jong ke state government ni mba ki le lang hakwe ki state namar gi shadon kane ka national conference ka balong shisin shisnem teng ila balong shidali ila balong ki sakapatanam kumta terter te gi jingi tundo lang jangi kumtu ngila bah ki ki state kidon ki state ki basiu ki asha shi pau hajar shi banai kidon ki state basiu ki asha khat ar hajar shi banai kidon ki state basiu lai hajar ar hajar saw hajar terter tena kalian jangi ni kwa akan bangin yo lang ya kata kumba ki yo namar ni trai keju kakam kidon keju kakateng bat ni pong keju ki uniform kwa ba ki asha jong kami Meghalaya baro ki badon hako keju ke uniform bangi trai impwa ken ba kini ki ba don kam shasor kum shapo is shari boy ken yo biang katra ki we badon shawes southwest ane sha po jante e biang te ke jing siu nengi kerpat ba nakaliang sorkar ada ka siu ya ka bisa ka badai ki jong ki asya ada ka fix ni ada ka dai kini ki EPS MBS kan siu renti ken ba siu nadu ki korban adu ki rural baro ki asya ki bangi don kwa ba ken siu ka ju bangi logi kual bete kanang ba mitray ka ju kam kanang ba kan kata ken bapli ki asya bapli ki badon sa kinong pendom ay ta ini kwa ka